Watla ka jela kam don show ikanu ka seng le no ka bapentrim Henry namar baka don pat ya ka surok ba national highway ka baki Nongshong Shnong jong Kiwei ki jela ki rung kimi batru ban yo ban sa akitan jong ri khasi ka jubu ka jingshong air namar ka bam tep yau nu babha bat unu bosniu hakamiet jong hanyo tarik no pra arja arpulai hadien ka jingyo jing tep na ki nongsen tiat sipai na ka Eastern Air Command ki Pulit jong Bhoi district kila penlong ya ka jingkhan ra ha ka district hi barok away ka bala le na ki Pulit ka pilang kata outpost bat Yam police station para kani ka jingkhan ra kila yo ban kem yo wei briu bana Mizoram ubasa hakandai mer baridwa ri Bhoi district now new rang ba hakani ka jingkhan ra ki Pulit kila yo ban Kurup 6000 wei ki Kuli jong ka sulai AK47 nyotli ki Kuli jong ka LMG nyo point r khat southli ki Kuli jong ka insas sun point sun rio ki Kuli jong ka point 32 pistol hadu lipotli kisndok Tylli like yes wei tear smoke grenade but wei hand grenade kasendok Tylli insas magazine lightly kasendok Tylli AK47 ki ranks kay bat Kiwei kan thopru ikisil jong kitanat sarkar bapher yau new brio ki Pulit kila kem bat rai usha ka jing toket ban lap saya Kiwei ru ki badan kti bat ban panhap ru ki kendon bapher shwa ban ra sha ka yeng kasari सर और हो सकता है नहीं हम और देखेंगे सब चेक करना पड़ेगा रजब या वो सलाद तो दे को